Civil Council. Ka 50 Battalion Border Security Force ka la kner ïa la ki kti ban ai jingïarap ïa ki paidbah ba la tip kum ka Civic Action Program bad Community Outreach ha South West Garo Hills kum shi bynta na ka Ek Bharat Shreshtha Bharat. Kane ka sngi ka la sdang da ka jingïalehkai volleyball hapdeng ka kynhun Mirengipara bad ka kynhun Chapahati PWD Colony, kiba mihkhmat ïa ki artylli ki shnong khappud. Kane ka jingïalehkai ka thmu ban wanrah ïa ka jingïadei paralok, ka mynsiem ïalehkai sport bad ka jingïatylli hapdeng ki samla kiba don ha ki jaka khappud. Hadien kane ka jingïalehkai la pynlong ïa ka Civic Action Program. Ha kane ka sngi la sam ïa ki tiar ïalehkai sport, ki pla skul, ki tiar skul, ki tyndong bret ñiut bad kiwei kiwei sha ki skul sorkar ban kyrshan ïa ka pule puthi bad ban kyntiew ruh ïa ka khuid ka suba ha ki jaka khappud.